Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Yakamet ka barang sa jong ba lo star nong put South Post nam karata ubaja nakasnong mouse yang ba West Khasi Hills yak balalap no hakasni ublay jong katayo hakapor la shiteng no phai sngi la Pyndep no eka Jingleit Ontep Mynta ka Miet ha ulum jingtep ka balang Church of God Meghalaya Assam hakasnong ha mouse yang ba kata hadien ka jing Pyndep eka postmortem ha civil hospital nong stan laban kedaw hang ni bu ba lo star nong put South Post nam karata nakasnong mouse yang ba West Khasi Hills ula ja bat klemon phai ying shu na du kasau tarik benai risau arajar arpulai hadien bola lit chakla banit wa dingse bantang hendai namar ka jing pawan phaying ka jong u lapenong ki bahia mat kasnong lambat ki wei pat kisnong bamarjan kumju ki pulet banya wa de u keleng ki jaka ha kate ka than hendai ha kasni ublei la lap no pan banya ka met ka jong u na ka wei ni ki wa rit ka badang hap ru ha uput usam jo kasnong tinyang West Khasi Hills Rio pak dari kujat rawa. Ini sini apa sih? Ini gak jerong kediro. Sang kedira. Lah nek kliu hat. Hat mau seperti ini ya. Itu tuh aneh wong we. Totan pun scam apa? Gila kut hao. Tanah setelah. Ai. Boleh nak sabun nak tu. Masih mati. Ai dia. Ai saya sabun.